Jingpule nakshiti banangkong Jong Paulus bakho chaki Kristan ha Korint kalenong ga baningkong ga dikhat khatnyo hadup Arphusan ko para Chris syampha enga ban baptis and ray banyalap ika gospel da ka jing pana Ktien yo bagading pana Chris kadu ay ya ka bor jongka namar ka kubor jong kading pana kalong jing bit tasam hakitu kibajon Henry hangi ya kiba lapalai kalong kabor Blei ngala tho ngan pendo ya jing start kiba start pada ya jing shalak kiru shalak ngan pen pulom hai breu bastan hai ustad tho hai ustad nia jong kani ke jong atau Blei syam lapalong be ya jing start jong kani ke perthai na ba ha jing start jong Blei namar ka perthai kam syam itu ya Blei da ka jing start kala long ka ba ibet hau Blei ban palai mi kitu ki banget da ka jing bet jong kata ka ba ngi alam namar ki ju ki dawai ki kam phala bat ki grek pat ki wat ya ka jing start endrei ni te ngi alam ya Chris balasa narkna ka balong ka jing jenthot ha ki ju bat ka jing be ya ki gentle Andre gitu ya ki balakot bat ju bat grek Chris ulong ka bor Blei bat ka jing start Blei na ba ka jing be jong Blei ka kam start bani ki brio bat ka jing plot jong Blei ka kam klan bani ki brio ka Ktien jong trai ka sam lai pulai ka jing eat basin a jong trai ka pendap ya ka perthai turisai ka jing kemen jong pi hau trai pi ki bahok namar ka jingiro e dei ki bahok trengo u trai ha ka dui tara dak sitar spok sai tu kan ot ha u ki sur chingwai jing e bis nai jong trai ka pendap ya ka perthai na ba ka Ktien trai ka long ka basisha barbaro ki kam jong u ki long ki badai ban chania trai e ka hok bat ka jing le hok ka jing e bis nai jong u ka pendap ya ka perthai Kajing bis na jong try ke pendap yak perthai try pen pulom ki sign dor jong ki jaj ben riu pen tu ai yak jing thmu jing ki pai ben riu ki sign dor ki jong try ki ne junom ki perkhat ki jing perkhat ka do nu jong pateng la pateng kajing bis na jong try ke pendap yak perthai Jingpule naga gospel buku kat kum Taiew kalau Arphusan kat kuat beningkong ada bukan lain. Agak kapor Jisu le tu ikan ega parsi haki semran jebu. Yaki mabnengan penstream mat kisi paungut kita isuti. Kibala shim yala ki syarak bat kibala shaw yunong le kurim. Sangot naki kilalong kibabit bat kiwaipat sangot kipastan. Namar haba kibabit kila shim yak syarak kilam shim penyang batki lagi bastad kilara penyang ki cingdiang lem lagi syarak ti habau nang lai krem mula slem manuan baro kila show samthia bat kila yo thia anda steng senyala don kejing perta kami unong lai krem ale lai chan yu ti baro kitu kita isuti kila kithia bat kila pen kre lagi syarak kibabi kila ong hagi bastad ya ai penyang lem se kandian namar ki syarak jungi kila lem Henry ki bastat kila jubab le se yo omdap ya phi bat yangi hilet chekinong di patotiet na ka banta ya ladi kumta kat ba ki dang le tiet unong le kurem lapoi bat kito ki balakre kila le rom lang bat u sya ka jing khawai kan ti kurem bat lakhang ya ka jing khang adien lawan poi sekiwei pat kita isuti ki om kutrai topli lamingi Henry ulai jubab sisang ong api ngam itu ipi to syarahai namar kata haba pimtip ya ka Sngi lamne kapur gospel jong trai